Kajingbom dan jongga office traikam u drug inspector ha East Janta Hills District kepala bu jing ya shibun ki dong shong shnong kete district ha ka arbo nyo tre jembang araja arpusan upa lekta dekhar ubade nong shong shnong ka khlep menteri yang ulan let banya kendo ya menteri rang ba ka jela Konrad Kesang ma ban kerpa na u bu un bu no ya kete ka office traikam ha kete district Hindray namar kajingbom don menteri rang ba ka jela uniu rang ba ula IT no XCT House Secretary jong u Habakran sigilat patay kubor uba lektor uloang. Baka jingbam dan jong katega office traikam ha katega district kalawan ra shibuan ki jing kamtam ha kabede baka jingdan jogi pharmacy ki bala penyat bian dagi bar jella. Kumta ula kentu yo menteri rangba ka jella bu un shimkhia halor kini gamat. Ti ha kabede bat i chief minister kumang ong bangim la ban ya kendu i namar ba imdon henry ngila pha ya kani ka jingtho si ha kabede ban yo no ya ka drugs inspector hapok ka district ka jongi namar baya ka drugs inspector ka east pat ka west idon tangiwei te kan ni ru ka bu jinge khamtam menta pilei i ba khamtam kidon shibon ba kini ki pharmacies ki balong bian khamtam ka bu jingma ya ka koi ka khia jong ki pai ba te kan ni ngidon kam ban yo no lai jong i drugs inspector bat kumju ru ya ka office namar ba kani kadai Mar khamtam gidon kam ha kabayade ban check lani yakitu gidawai khamtam ru yakitu kibala don ya ka license ka kham pensuk yaki ka kham sif yaki namar babli da kilek chajawai kan kta nadu ka bai kali kan kta ya ka por ka jongkiru te kumta nakaliang ka jongang ila pha da kani ka jingtho ngikirmen bakani ru kansa urlong namar bamen hakani ngisem ru kidon sibun kini ki fake doctors kiba bu jingma ya ka koi ka khia bat kiba bu jingma ya ka jingim jong kibriu mar babale hangtei ha Isantia Hills ladon bai chubun kini ki barjala ki bakam ya lade baki dei ki doctors ti kile ru ya ka kam pojai ka kam penyap briu kata ka dei ka kam abortion kile ru ya kani ka kam abortion ki kam ya lade baki dei ki doctors ti kani ngidon kam ha namar ngala yo ru ban ya keren bat ini inspector of drugs henry ka kabu jingye hadu bakinda yo ban sim ya ka action marba kinwan nadu na jawai shadu sha cleariat shadu ka district jongi kidon kam ban pan ya ki escort nangta kadang bun kam te kani na kabenta ka safety jongi ki pai ba ka bayade bat ka koi ka khia ngidon kam ban yo no lai jong i drugs inspector bat kumju ru ya ka office tingi kermen bau chief minister chimkhia ban betha ya ki tenat badai pek kenang ba nginla ban yo no ya kani na ka benta ka jingba bat ban penduk no ya kini ki kambi ain jong ki barjala bat kumjuru ban pensuk ya kini ki ba dei hok ban tre na ka benta ka jingba jingbiat jong ka koi ka khia Hakani kasngi na kalyang ni rang ba ula litru ban kendu yo ba coming one bon umentri ubray kami ikatanat food and civil supplies ban kerpat yu ban bu no ya ka Food Corporation of India FCI depot hakatay ka district di mentagas ngi lawan hasketariat ban ya kendo ya minister in charge jongka food and civil supply iba coming one ambon but gila tumuru ban ya kendo but i chief minister jengi sa Konrad Sangma Henry imdon shani shlong ti ngila yo ban ai ya kani ka mat jingdawa jengi ha itu i isketri jongi ti menta ka kamat ka benengkong ka bangi wanra hakmat jong minister in charge jong ka FCI iba coming one ambon namar baha ka district ka jongi kampat don ya kani ka FCI depot tinakaliang ka jongi ngi demand bakat ka Isantia Hill district kala don kam ban yo no la ka jong na ka benta ban pensuk ya ki pai ba nong chong snong hapo kadong kathain ki bahap apo Isantia Hill district namar kani kadai kajing mentoy na kabenta upai ba babon balang na kabenta ban pensuk ha ka rukom ka badai namar ba ka east bat ka west Isantia Hills ngidon tang ya ka way kani ka FCI depot kadon tang ha west Isantia Hills tingi diman ba ngidai ban yo no la ka jong khnang bakan pensuk namar kani ka jingdon tang ka way ha artli ki district ka bu jinge ya ngi kum ki pai ba khamtam ya ngi ki nong Isantia marba balai teng ba kitu ki marbam khamtam ya ko ukhaw ration kimla ban poi ha kapor ka babiang lesi ki don sipun ki daw namar ka jingjingai mo tingi don kam ban yo no ha la ka jong ti hangni ngis ngokumen ba
nakaliang i minister in charge ru ila kular hangi but ila ong ila pentip ru ba kila menta kila sedang banwat ya ka jaka na ka benta bansna no ya kanika FCI depot hapok ka district ka jungi te ngidap da jing sngukmen but ngikirmen ru ba ka sarkar kamdei ban buteng ya kanu ka jing don kam jungi kum kipai ba nomar kani kadai ka hok jong upai ba te ngi don kam ban yo te ngakerpat wi minister in charge kumbai la kular idei ban simkhia em ha ka bai idei berkata ngimpat yo ban ya kendo ya minister in charge Henry ya kani ngilatip ya kani namar ngile daka RTI men hakini ki benai baladep ngila lab badon tang kumba arpo teli ki farmasi ki ba la long fit ban penyat hapok ka distrik ka jungi Henry ki plus nang ta baro ki dei ki farmasi ki balong biain sudah ti nalor kataru ka basngau longo kalong ba kini ki khasi penar kidon ya ka RP license Henry ki di penban chaki bar jela tang kumba hajar ka si benai te ubar jela ula ban pendon kam ya kitu gi le biain pendon kam drips ni pendon kam injection klem datib binia badu ki kamru ya lade baki dai ki doctors te kan ni ka bu jingma te nakaliang ko janga hadin bangala ujor chau district and health medical officer Henry kidile haduk bakin dasim action Henry nakaliang ko janga ngala ujor sisndon chau deputy commissioner te deputy commissioner ula sim khia bhai ya kanika kam bad ulaptha ya ki bor badai pek bakin le ya ka inspection lane ya ka survey te DC la pha copy ru sanga ba ula dep register ya kanika complain but kanika kam kala ya chkhmat na ka benta ka jing sim khia jongu DC na ka benta ka ne menta nakaliang UDC ula pha ya ka copy ba bakila ba laptha ya kiniki ya ka tanat jong ka health khamtam ya district and health medical officer baki dei ban sim action ban pek benia ban lek khendra ban lek check sibuk kumne da baro dakar nado basdang isantia hadu bakut isantia upendon kam injection upendon kam drip sebek de nak takadaw kadon jingma khamtam ya ka koi ka khia namar ki briu ki wan sim dawai da ka jing bom tip nomor tu bar jelau kam ba yala de doctors ulek be tik kumba de doctors hi Henry ka ai ka ba sngew longo nomor bab kumno ba ka tanat hel kamlap yakat kini ki kambi ai ti kani kala penlong nga bangan ujor ngakermen ba UDC ba kini ki bor ba dai pek kinle ya ka badon kam lada kimle nakaliang jonga kumangala kular sopai ba banganang yai budin ya kani khnang bangila ban penduk jai habathin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya